Na ka jingkran ki wei ki sengsan hima baka artikel laispa nyohuei kan kamlong ka bapaka banyadai kiret pai kum ki khasi kumbalong ha ki wei pat ki jala uba tito starwell khan MDC bomenta ka sora ubalapan kre ban job biang ha collection banwan ulong bakita ki boong kin hab ban pentikna shwa ban numdu ka stik schedule ladawan ra ya ka ka artikel habakren sigilar thai kubor ka live poetry kulalung kot arjar pusau hadien ka jingwan thep kerteng yela die ban aireng biang ha collection MDC shaki HDC nakani ka constituency ha office sora civil subdivision ka banlong ha ka poetry romphang arjar pusan uba titos ulong ba umkren ba kamdon kam henry hab ban smuthu shai kan ja ayu ladawan ka artikel laispa nyopuei Shushu ulong ba kumbalong na hakiwei ki jala ki an sukar padang kinumla ban trikam ladadon ka artikel laispa nyopuei bat kata kalong ba sarkar jala kan hab ban manjur ya kum kite ki an sarkar henry ka ba kalong ba onumla ban thau an chu kumbalong lengba ka sik schedule kata halor ka khandau ka siap ka riti dustur bat ki wei pan ngamanjur ba ka 371 ka don bor namar ba ka nunu ka anjo ka sarkar India kamla ban trikam ka sarkar jala lada kamyo ek jing menjor jongka sarkar jala ngamenjor kata ne ngaku ban bu ke jing keli lada piyo ya ka artikel 371 hatu phila ban snaan pat halu ka hatu ka artikel 371 ka ailat mo ya ka sarkar ban thau an halor ka khandau ka siap ban thau an halor ka riti ke dustur hamtam ha ka sansar kada pi kata ada jing affair ka district council pat ngidon ka bor man snaan ngisnaan halo ka khandau ka siap ngisnaan halo ki riti dustur ngisnaan halo ka sansar kadan medang sian ru ngila awara ka amendment ha ka bede bat ka an ka bangila don lupa kum lu ban penkup bor su iki rong mak snong gitu ni dan ta ka daw ngasngo ba ka district council hi ka don kam yang tika ka ba pihak keren pat ka artikel 371 kalong ba ka jingkeli kalong pat kani ladang iyo ka artikel 371 hatu ngidang la ne amban bat ika district council ba manu ban jubab kata aku ban yo jubab masyalo kata lada penting kena ne empat baga district council kan ne namar ko mo ngong pi district council ngila ban snaan je ngidon ki MDC ngidon ka yeng dorbar thau angin snaan pi ong ha kariti dustur khando ka siap ha ka bor snong lada pi ong ba ka jingdon jong dorbar snong kamnyada yangi desa ka epat ka an ka banyada yangi kumulong menta ki dai ki dorbar snong lagi dorbar hima ki bangidang la ban penek ban sa kumni hadu menta kadai ka jingdon ju kini tenre ngasu ainuk sai fi hapo nagalan hapo misuram kadon ka artikel 371 enre ka MMDR Act katrikam hapo nagalan kata ka jingkhang ti duyam katrikam hapo nagalan tikadnu kata ka assurance nginyo ba banong ba ka artikel 371 kan penklan yang ngamong ba kam keklan tang ban re ka jingkeli ka jonga kalong kata manu ban jubab kata banong ba ladang iyo ka 371 ngila ban penek itu semua lan ngila ban penklan semua ya ka bating menta pa dia kalong ba yo ngiyo ka artikel 371 yo ngidu ya ka maka jing nek ka jongi kum ka jaj ben riu menta ka di ka jing klan jong ki do version la dam dan do version dan jaj ben riu Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya